Tong apriang sobhai phi baro lang sisin pat sakni jeng sakri pakajing mani yoble bat nga ai khuble bat nga priang sobhai phi baro lang ki parlok ki parang iba ki jongi hak kerteng kaba thiang tam kaba dan bortam ka jong nong punim jungi u Jesus Christ tinggi ango yoble nam tanah singi ke kerpang bokum kene hakabakum ki balang ki bahap apa KHB assembly ke jongi idan ban rakhe ya kani ka hospital Sunday ka singi uble ke kerpang mengenkan mau nakabanta ki hospital mission ke jongi bat ki kam ke jongki bat ki jingshakri ke jongki tinggi ango yoble bah KHB assembly ke jongi ngiran kini ki artli ki hospital mission kataka Dr. H. Gordon Robert Hospital hangne hapo Jayau bat kumjo ne Dr. Norman Donald Hospital hangte ha Jowai tian karpar ipi nang shemanta ki bansa duai bafin duai karpang namanta kini ki artli ki hospital nakabanta ki doktor ki staff ki nurse ki balong kita ki frontline workers kom hakani ka pandemic kabrang yaj mentah indoi boble un yalam ini hospital yang ini nong sumar baro hi bablen penkhia iba pang besitom tang hakani kari kajala ka jongi hendreiru kumju haka ri marka partheru hi baro koi tia shawnya chaprang ini phasha shuble ha kajing duai kokpa jungi bahab neng kumne pat ngidan mene shakri me ko try lengba kane ko por to ilam numsem khot jang me ini ki banta ki bangin sependap bikin dalong shi kajing kurku haki ke kan jaman sem yengi barak be pe barak be sa ini program to ilam numsem khot jang me na bas dang but why not hit kurku nang shemantaro baro jane ko por mangipan kerteng kajong napnim jungi Jesus Christ amen tinginya beteng pat kajing yerwailang kajara arspa san punrio ko baong Jisu long ulok bakodor shaw Jisu ngai pai ngala suk ban yolam baro shaw ble hajing duai jing suk kat nung ge judono kat no ngisu sa khuslai namar bangem tre ban walam lut chuble hajing duai jora arspa san punrio barin jora pas kapai we long keme balang gajongi ikong apor ji lingdo insa subhaban shim ke banta gajongi bain ai kajeng pulis tang badwai ji sulong ulok bakodor sha uji sungai pai ga lasok banyo lambaro sha ublei hajing duai jing sokat nungi judono kan nungi shusaku slain na marbangim tre banwan halam lon shuble hajing duai ni ju shembun ki jing jenjar ki jing tin ju bat ku slai
yang iklem wai Sutrai u itu yang ban syaungan lentuai ngalak lot pat kya kajengken bun sien ya kapop ngabrai sulok pakodor ngan bread lot hajing duai le kilok jong mi ki gala ya tu blei da duai ha kik sang Shua bangin yelek ya kijing duai ngan pule kat do kat ne nekitian kijong blai kam nakasam ka bashis pa arpuwe ngan kmed ya lagi kmat shek kilom nangno kan wan kijing arab jonga ka wan no try bala thau ya ka beneng bad ya ka khandau onom sha bakan khi ka kejat jong me utaw basumare me onom samthia hakmi utaw basumare ki Israel om samthia alam ne yothia utrai ulang nang sumar jong me utrai ulang ka jingka jong me hakakti ka mon jong me kasngi kan om sho e me sngi lemne ubnai men met utrai un sumare me nak basne ubaro un sumari ki men sem jong me utrai un sumare ka jingmi shabar jong me bad ya jingman shapo jong me nado menta bad hado pam jukut tong ne phai menta shuble ka jing duai Kokpa jungi ubabaneng sa sien pat ngai ngo eme jisu be namaka jing e jumengi jisu be mangi yo biang sa sien pat ne kasngi bakrau jume jisu be hoi walang em shim yo jisu ban kiyo gem kan tang jong me kum bajulong ki por baro ane ki jisu ngi ai ngo bakaman siem jik parham siem jong me karang don kat shu ban ngi jisu be nai ku shu ngi jisu be ba kham tam ga jisu ane kasngi ni duai ke jisu be na mata kini ki hospital jisu atli ki ba meling ba ki missionaries ki jome ki ba wan na shashiliang ki jisu be ki por ki ba menshwa ki jisu be ki la banon sang ni ki hospital ha ni ki rijong ni jisu be ni ai ngo ki jing dan kat jong me bat ki ba nang na khu shur ki jisu be ki yang ki sam ki jong ki baro ba dingi lang baro jisu be ni ki rijong ni o jisu be ki ne ga de ki sngi ba karpang ba kum ka assembly ni rakhe ni ki hospital ki jisu atli jisu be bangi katpat ko jisu be mamen don ringkat jisu be bat ki doktor baki nurse baki staff boro ki bangi tip kom hagi ngi sngi ko jisu be ki ngi sngi ki baki ki bon kam tam jisu bat ka kam jong ki kalong ka bakhia shisha kata kata ngi ai ngo jisu be bami ai ka bori ki jisu ki laban sumar ki nong pang hap ngi jing bon kam jong ki ka jing thai kamat jong ki ngi laban sumar ki nong pang bat bon ki la yo ki jing ko jing khia ko jisu be bat kum jor ki jisu be duai ka pang jisu be ba men ai shisha ka jisu be shu ka ji shai ni start iki ka bor ka met iki ba koi ba khlan jisu be kana makin la ban shakri jisu be tham ha shu shu ki nong pang ge ba thia ki ni hospital oi wa da bon jisu be bla do no jisu be jing em jong ki ndai ka jisu be ngi tep mesim ji petngan jame on ring kat ba pa hing ba sam ji bla do no ba ye ba than baro ka khu ki nong pang jisu be ling ma ki shakri jong ki doctor jong ki nurse ba ki staff ki hospital ki jisu be kin yo ka jing ko no jisu ba kin li phai shi yang sla ki yang na prang ka jing ko ba ka jing kaman sa sen pat jisu be ban nga doi ro jisu be ka pang nga naman taw shakri ban ai ka khubor ka jisu be changi ka jisu ngi ai ngo jisu be ki khubor ba long leng ba ka tin ka jong me kan wan ka bawan ni sin tor na ka jong un re ken long jisu be ki batay
kibawan mat nami batang nami hi bat kiban jisu be kiban long ge jisu be jing toy yangi ha ki jing em ge jungi ha ki jing mut ge perkhat jungi bu chong sa junam jisu be donot mestim jungi ni ro jisu be kan kelangin la jisu be ban pusan ha ki ni ki khubor ge jong me bat ngin nang man em serta jing jungi kat ba me ibet ingi jisu be ngin emang slapor thai ling ba ki khubor ba me man ai jisu pu ye mo shek ge jong me bat ngi dwai bat ngi pan ru jisu be sin pan ngi pan mam noi ki pop kring kang ki palat ki jungi jisu be nado menta pat halakarta amen to hana ka por bat ngin yo ban lum yi jing ai jongi bat kat barang lum bat ki jing ai ngo an karpat i mes iba nyokor renja in sa soba haban ai in jing rau kerpang ka jongi I keep fighting voices in my mind that say I'm not enough. Every single lie that tells me I will never measure up. Am I more than just the sum of every high and every low? Remind me once again just who I am, because I need to know. Oh, you say I am left when I can't feel a thing, and you say I am strong when I think I am weak, and you say I am helped when I am falling short, and when I don't belong, oh, you say I am yours, and I believe, oh, I believe what you say of me. I believe the only thing that matters now is everything
tong ni duan meng jing ai ngo ko khpa jing bahab neng kumne par ngi wan khmat khe jing isne ga jang me kum ki khon shak ga jang me ta khamen se ka bakmen bat basung go e me ba mela kor khu ngi hadukat ni hapdeng ni jing yal anti ki ba e ki ba kelan kum ni sngi ki ba mentah re me yai kor khu yengi na ka posh ka bai pat bat kum ni shibantar hing laban ai shakam ga jang me kor khu ni jing ai pen kan tang ki baka balang ngi petrai kampat iki heki kam jaka balam kham tam ru hi ban yala ke gospel ka jang me kurkhu ini ka por ko bang sa naman nge pan karteng jon pim jing Jesus Christ amen to ne ka por pat ngin ya shash ko ne ko ban ka tin ka jang oblei mat kum ka balang ngi sungu komen e mingla ban yu i ya reverend p nyota benar rengkat bat ngi mat kum je bans aine khuba na khatin ka jang oblei ti pastor pi nyota im long nong wo shop tang jangi ki ba bon nangi nge itho bhai i ilong yuwe ni pastor rangba jangka KGP sinat sepngi bat manta ilong yuwe nangki nongket kam ki ba khmat e jangka KGP assembly ka jangi bari pastor pi nyota ibat mentah yang ka post como senior administrative secretary jong ka KGP assembly ka jogi to blame kur khu yang ka por ka jong i yang khubar mas a preng jongi pada shabangan IT ni ka por hai pastor an karpat shwa yaki khun sama juga balang ka jogi kita khot press worship team bakin yalap no shwa ha kejeng rai penrem mensim haba jingem jong pila pinki eryong jengker men la du baro kata lalong nyo lagi jengker ku jeriaki baro ayu plale du blai te pinsa lengo nyo jengker ku jeriaki baro nyo jengker ku pu plai la ben yo nyo jengker ku jeriaki baro ayu plale du blai te pinsa lengo Panggil lagi ku slai pi ut pi skotan Ban bala ka dik na shisha pim lalan Nyo lagi zingker ku atatin gandam Linter linti pin syurai kan ba nang jam Nyo jingker ku jeriaki baro Nyo jingker ku bublai la ben yo Nyo jingker ku jeriaki baro Ayu blale tu blai tipin sa lengo Haba pipet shaki bakar hai kaspan Gen mau bu pres ula kular kam pun sya Nyo lagi zingker ku bas pakam wan ra Kanong hab neng long ban iu trai krem ka Nyo jingker ku jeriaki baro Nyo jingker ku bublai la ben yo Nyo jingker ku jeriaki baro Ayu blale du blai tipin sa lengo Kum tahap deng kizing ke larut nek prau Wan du jingker ben budon utrai nong tau Nyo laki jingker ku putrai u pen pai Jing shngan pin yo hadu pa jing let kan wai Nyo jingker ku jeriaki
jingkerku yo jingkerku jeraki baro yo jingkerku bublayla penyo yo jingkerku jeraki baro ayu blale dublay tipin sa lengo ngau ba pertai Jisu jonga tekan don kijing yandai Jisu jonga ka pertai shong basa jonga wan pon men sim jonga Jisu jonga wai no kijing snowpa bertekela kiman John King Jong Killing Con Game Pen Dam Jing Lan Jisu Jong Who Play Rijing Posil Jisu Jong Dam no kijing babil barang yang baro banggalain ki baulong kijing bin yu Jisu te ngajin Jisu jonga baro bangalain ki baulong kijing bin yu Jisu te ngajin Jisu jonga Ni aingo yo blay kenika sni ke belong ke sni ke kerpang ke ba ke assembly ke lapan bed bagal long ke hospital Sunday te ke jende be kenika sni ngamla kham dapan pau ke jing sungu ke bakrau ye ke balang hapok se bagla khot yang banai ye ke jing kren ke tin ke jong blay badro hagan ke por ngan yo ro ban pencai katu kan ni hagajing day bat kanigasi ke bekarpang ke baka assembly kala rai ban pulong ya kaniga jingseng haki balang baro hapo kari gajungi bat ngasim ne kakabu
ban ai kublai ya pi ki para bangai baro jong ka balang bal kumju ru ikito baro ki bala ban sengap badia sengeu lengba kanega YouTube channel ya ka baka balang kalapan kre nama katang ai kublai pi iwai lengba kanega channel haga kerteng kajong trai bodunong penim jong yu Jesus Christ bada kanega por haswa bangan poi saka jing pensai berka kubor ka tin ka jong blai ngamla kham da pan pau sikan tin dar kan tin haga jedei bat ka jing berka balang ne pok se ngasngo burom sikadei e kani ka balang nama ka jing no senyang jong ka iki kam ke babon sertap jong ka KJP assembly ngaladon ka office jong ka assembly mentala sausnem barngi ide si chai ka jing crown sim jong kinoi lam ba ka balang hi baro ko wei ha ka balang pokse kham tam ha ba kner banno senyang ya ki kam ki babon jong ka assembly bat ngamla kham dapan pau kham tam ya ki jing no senyang jong ka ni ka balang ya ka eskodon rabat hostel bat kum joro ya ki kam yalap ke Commission Nepal bat kumjuru na kabenta ka John Robert Theological College kabalaya kendu ikijing lengba kini kesenam ndai aingo ya ka balang hang ne bagla kner ya ka tijing irap ya kanika slam jong ngikum ka balang ha ka bangi ai kijing kai ya ki samla kiban penkre bandung cakamen di jong kabalang ting sengoban penpau kidon cibun kibai le se ki bangam la banjer ndai nga penpau ka jing songo ya kabalang namar kini ki kam ki bakrau ki bakum kabalang kalle na kabenta ka KJP assembly te kani ka por ngan poi pat se koi kabenta bakata kalong ya kani ka si kabangi ong ka hospital Sunday ki para bangit biit kanika jing rakhi ka hospital Sunday kalong hi daga rai jong assembly ka balalong ha sorang kham hagas nem arajar khatnyo ba ki balang baro kin pelong ya kanika sngi ka hospital Sunday man gas nem hakatio ka balai jong new benai jun baga jing thumul ane ka jing mot jong ka assembly ba ka pelong ik nik hostel Sunday kalong ban kan mau buram jaga jing sakri jong ki artli ki hospital kata ka Dr. H. Gordon Robert Hostel Shillong baga Dr. Norman Tunnel Hostel Hajawai kini kilong ki hostel ki boblay di si chaulay snay ban penyo apden jingi kong kabalang lengba ki kpa jong kabalang ki balawan ng tayo na silyang duriaw na kabalang kami nari Wales ki parabangit biid ngimla kanday ngu yoblay bagi ni ki hostel kidanglong kajing sakri kabakraw yaki para briw baro ki badon ha kanika bal ha kanika ri kajungihi ngalaban ong ba ka Dr. Norman Tunnel Hostel kabadona Jawai kaba la seng ya ka ka snem ka khandai spa lai pulai kalong de si cha ka jingker khu ya ki men sim ki ba kodor ki badon pneng ka jingpang ka jing sitam ham tam mi ki tu ki thain ki badon sakatai ka jaka kani hostel kala sakri bakala day bani kendoro igijing hagajing sakri jongka lengba kisnem ki balalej no kalado yiki katto gandi ki banta jongka hostel namar ka jing plo ndai da ka jing snai ka jong blai bada ka jing duai jongki banget jongka balang bagi jing no senyang ki babon sertap jongki balang ki badon hakari ka jongi lala ban penyeng ya kai hostel menta kumbagalong
Nei gedang don sibun ki jing duna ki ba gadang dei ban pendep ki ba gadang dei ban de leng ba ki ni kisnem ki ba arsnem mencua kala don ka jing jur slap ba kala tua kawai ka benta bat kala long di sisa ka jing ba ka ba krau ya ka hostal hang tai haga doktor na mantan hostal ndrei ka hostal kala sim karki kumno ban le ya ka ni ka kam kumno ban snapat ban ya dai ya ka jing tai jong ka hostal bar kawai kumtang aingo yo blai ba blai lokar khu e ka hostal haga jing trei sitam jagi doktor ki nurse bat kumjo ro ka managing committee ngilas dang ban kenro ya kene ka jaka ka belatei ya ka belatua bat ka baaru kalong ba kene hostal ngimla kam da songo ya ka jing kener ka jing rap ka bayai yarap da ka balang kemina wales ha ka bani rap ya kene hostal ha ki babun ki benta jong ka jing sakri jong ka hostal menta ka iksaj kumno ban penbiang penbet ya ki jing don kam jong ka baro menta kelas dang ya ka wigaram ka baga jing lot jong ka kalong ka bahe na ka menta ban yo ban ya ki nong pang ban yo ban kit ki nong pang lang ba ka ni garam ka baaro ka ni hostal ka iksaj kumno ban penbiang ki jing don kam jong ki khna pule da kat kum ka jing dawa jong ka sarkar baki neki nursing hospital ke jongi ki deben kentiu saka college of nursing kumta ka don ka jing peng sat ye kni ka kamru bat ngat kerpat ye ki para bangit baro ban ye ken mau ye kni ka doktor nomantonal hospital khamta me ki doktor ki nurse bat ikinong tray baro hagi jing duai bat nginda dokumen sibun lada ki para bangit jungi kini no senyang khamtam ya kani ka hostal mentapat ngan poi saka doktor H Gordon Rabat hostal kani ka H Gordon Rabat hostal kalong ka wain ki hostal ki balarimba jong ka balang ka jongi bat ngimla kamda sungu yo blai bau blai ula don rekat lemba kene ka hostal la sengi kene ka hostal hang tai ha ka H Gordon Rabat hostal ka snem khat khandai spar puar ha ka bau governor ka Assam Usa William Maras ulawan ban pli ya kene ka hostal kabalang kami na Wales kalaseng ya kani ka hostal lengbau Dr. H Gordon Rabat ubalawan kiu sane sari lom khasi kasem khat kanai spa khat lai kani ka hostal lengba kini kisi kini kisnem kiba menta kala jankot sakisi spa snem bat kin sayo ban rakhe ya ka centenary ha ka snem ar hajar fuar haka arpu santrik ubnai mars usnem arpu ar kani ka hostal lang ba kini kisnem jong ka jing sakri jong ka kalayat lang ba ki bon ki jing ki ba kalay kendu na kapor sa kapor ndai omla klem da aingo yaw blay ba sam la ino bat ba ka hostal kalala banlong kumni kumgalong bat kumbang i menta wada pedeng ki jing ki ba ka hostal kay kendo hagis nam ki bala late no ndai menta hakini ki lai bat saus nam ngelai i ba ka hostal kelas dang ban biang ban kiu haki kerdan ai jing semar long baki doktor ki nurse bala pentbet haki lat jing semar kajuk ka menta ngai ngo yo blai nagamenta kinong penyaj ya ka H Gordon Rabat khamta mi ki doktor ki nurse baginong tray baro jong ka hostal ki bakloi ban IT lade ban ai ka jing sakri ka babhatam ya ki bakila ban ai ka hostal warap deng ki jing ki bakrau handai ki layo
ya ke jing lam ba ke jing tin ke jong blai bat ke jing sakri jong ka ki long da sha ki ba ai jing hon ya ki khon ki jong blai ki balej ban sumar ha ka tu ka hostel ka governing board ro jong ka ni ka hostel ka kam jong ka kalong ban penyaj ban khmi ya ki jing yaj bet jong ka hostel long ba namar ka jing penbit penbiang ya ki jing ki sem ya ki tiar kitar bat ki wei jinon kam long ba ka ni ka governing board ka korban na kapor Nrai na kabanta ka jing tip jong ki para bangai baro akari. Long ba ka ni hostel ki babon ki badon haka. Ki long bed ki ba ki missionary ki ba jong ki lawan lam la ni ki lale haka por ba ki sedang ya ka ni hostel. Kamtam ka balang community wheels. Kalale si bon ki but ki ba ki lale ki dang bon ki badang yai sa hadu menta. Ndai ki don kato ko nei keseng ka pertai kumna Germany kila ai ka jingirap ya ka ni hostel ha ka jingidai bat ka school of nursing bat ki don ro ki wei pat kum ka tiu LM Trust na London ka neru ka long ka wei na ki seng ki bai rap ya ka hostel ka jingi bat ngi ai ngo yau blai bagi don pat ki para bangit ki jungi ki bekersan ya ka kam jaga hostel kam tam ban penyo ya ka sitiskan ki bom kwa ban pen pawe ka kerteng bat ngimla kam da so kam tam ya ki tu ki bala ai ka ni ka sitiskan ya ka bangitip kim kwa ban pen pawe ka kerteng ka jongki ndrai kala long ka jingker kho ka bakrao ya ka ni ka hostel hang tai ha ka is ko don bat hostel ni ai kumleru iki balang ki bapero ki jeseng kan thei ki jeseng samla bat ki parbange simet ru ki balewan chakmat banno senyang de tiar bat kumjo da kapisa parbange bi na kabanta ka eskodon roba hostel na ko abanetho ba kane ka governing board kalapan khre sat ya ga jing rakhe ya ga century jubilee bat kajing theu kaba kongsan kaba kanika hostel ka theu na kabantaban pensa jing kan mau ya gani ka jing rakhe kaba sis pa snem kalong bantai ya ka centenary building bat kanika centenary building kajing lot jong ka kabala pediang daka assembly kabala long halaim khra kalong life of prakror dan rai nak kabentakan ka jingtai ngin sedang no bat bangin sedang tang nengkong ya ka fast pace bakata kalong ya ka floor ka benengkong lane ka ground floor ngintai ka face wise kani ka building kan don san mala bat ngintai menta ka snem ya ka mala ka benengkong bada ka jingkhen ka jinglut ya kene ka mala ka benengkong kalong kumba nyau kror te kalong ka jingkit ka bakhya nama kata ngibu ka jingkerpat yegi balang yegi briu simet bagin wan sakmat bani no senyang ya kene ka jingtai namar kene kalong ka buram ya ka balang hagarihi barakawai balkan long ka jingker khu ya ka kam ka jong blai haga jing sakri ya ki briu ki bapang ki basitam bat ngisau kumen sikade ba kanika eskodon rabat hostel kalapan kre menta ban plino ya ka college of nursing bat lapan bet balakum nomno hau benai Oktober nginyo ban plino ya gane ka college of nursing bat kagen ka por ngakerpat ipi ki para mangit baro ban kan mau hagajing duai ban kan mau ru khamtam hakum kan ka sngi ye ka bala penbai te ka assembly bangine lom ki jing ai jong isa kam ka jong blai balang ba kan ki jing lom hagan ka sngi
kilong ro ban ai ban penbenta ye ki artli ga hostel ndrei na ka benta ga jing tei ye gni ka es Gordon Robert Hostel Centenary Building ngada kerpat jori ki para bangai baro ba phiniai kan mau hagi jing duai ga jong phi badro ban no senyang syakani ka kam khnang ba ka kam ka jong blei kan long da sisa ka bau blei unwan ban kerkhu hagani gari ka jong para bangai bi ngan poi menta sagaktin ka jong blei bat ka benta ka bangalabu kum kanong rem jong ka jeslok jong akan ka por ka long na kaktin ka jong blei na ka gospel Matthias kalnong ka basipau ka dekhot ka banyaw bat ka bapra ki kantin ki baong kumni kat ba phiyaj ro to yalap daong ka hima ki beneng kalajan to penkhia ye ki bapang to pen khoj ye ki bapang nyang tholi to pen empat ye ki bayap to be no ye ki ksoj pila pediang pin ya ai kani galong kaktin ka jong blai ka mangala sengkum ka nong rim jong ka jeslok jong ana kaktin ka jong blai ki para bangai bi ka kam jong ka jing pen khia kalong ka kamram ka banong kong ka jong utrai bu nong penim jong juskus nadu ka basdang habangi pule ka tin ublay la shem balay thu bau jisu ulalay keleng ka kalilaya baro uday kai hakisana kok jongki bat uday alap ya ka gospel ka hima udah penkhia de ya ka jingpang baro bat ya ka jingkreu baro ro hagibreu bat kani ka jing penkhia ka jong tribe unong penim jong Jesus long baka nam jong kalapur bakala saphyang keleng ki jaka kham tam hakiri Syria baro Ibreu kilatip ya kani ka kam ya kini ki kamba ki jong trai Jesu ki bola penkhia ki breu ki bapang kumta laong ba kat kum ka tin ka jong blai ki lewan lam hau ya ki bapang ya ki bala ngat haki babun jaj ki jing pang bat ki jing kordet bat ya ki basyong soj bat ki bapang bor bat ki bapang yap sidyang de ulapan khia yaki habau Jesu ula jit yaki khat arngot ki senran yaki ru ula hukum yaki baki dei ban lej jalap baga jing lej jalap jangki uai ke jing betha bagi dei ban jalap yaki hima ki beneng bagalajan badu ai ru haki bagi dei ban penkhia ki bapang ban pen khoj ro yaki bapang nyang tholi habangi pule gak tin ublai ngisem bagadau tanrai jong ka jingpang ki breu kalong ka jingkhum ka jong saitan ka jingkhum ka jong saitan lani ka jingle don bor ka jong saitan laringin pule ka gak tin ka jong blai hau Lukas kalong ka bakhat lai ka khot ka bakhan riu ka ong u Jesu ong ya kani ka breu te ka balalong ka khun u Abraham ya ka bau saitan ulakhum hakmi jin khat prasnem kamdei ban pelaj ya ka nagane ka kam nagane ka jing khum hakane ka si sabaton ban ngin semru ya kani long baki kam ki apostol u Petrus sagalno ka basipau ka khot ka balai pupra u Petrus loyethu udaong sapang u Jesu bana Nazaret kumno bau blai urapan sle yo daw mensim bakhoj bada ka bor u balayai keleng udal le babha bad uda penkhia
ya kita baro kibalaban sitam daw syaitan nabaw blay ulong da siya ubador ng katbat o. Ipara bangit bihit habang iperkat ikin ikike kijing pang bagajing sitam kibaban hagimet kijingi kilong da siya kijing kum kijong syaitan lenu baman lenu sim jong kijing dum kaniga kam jong kijing pankya kabautra Jesu ulale menbau dang don kaniga sla jong ka kandaw kam sim lakut tang hau nding aingu yo blay ba utray bu unong penimjang yu Jesus ulai gabor jaga kam jeng pengkya hala ke jong kisenran ke jong uru Jesu ulai gabor hakisenran ba makiru kila ban pengkya kaktin blay kaong te haba ulakot haladi yaki kadar ngut kisenran jong o ulai kabor yaki halor ki mensim bam khoj kat ban be no iki soj bat ban pan khia yaki jingpang baro bat yaki jingkreu bat yaki ningila ban sem hau Matius ka ba sipau ka khot ka ban kong ka ba pra hau Markus Henry hunyau khalai Lukas sipau kendai bat ki para bangit bihit abangi Pedro bat ngi puli kaktin ke jong blay bagane ka kam jing pangkya long ba utrai ba unong penim jong Jesus nalor bau ai ti hakis senran ki jong o ulasanya ruye kene ka kam ka balang lengba ki apostol ya ka kam jong ka jing pangkya bat ngengu yo blay ham tama bingi puli naka sitiu Jacob kanong kabasan kat khot khat sau kat kan riu kong don unu ru bapang hapdeng jong phi to unda khot yiki temen basan jong kabalang bat to kin duai naka banta jong o te kata ka jing duai ka jong ka jingaj kan pen khia yauta ubapang kani ka long ka jingki kli jong ka balang ya ki briu ki bapang ba ki basitam bat ngaingu yo blay ba ka balang hagani kari ka jongi ka sakri ya kani ka kam ka sakri kani ka kam bat ngaingu khamtam yegi pa jong ka balang ki balawan nang tani siliang duriaw kumagala pensngaw ka basdang bagila seng ikini ki artli ki hostal kila seng ki dispensary ki jaka ki ba per naka benta ka kam jong ka jing pankhya para bangit bit nama kata kini ki Islam ki ba blay la ai ki long ki ba kodor naka benta ka ministry ka jong tra Jesu ka bola sanya hala ka jong ka balanghi ki Kristan ki ba bon kelengri jong ka perthai kidangit hi bau blay udang yai penkhya namar bagaktin ka jong blay klayato bau Jesus Christ ubangi mani ubangi sakri ubangi ngaj ulang ujo menen menta bat sidu ke babam jukot hagaktin ublay ngisam bagajing penkhya yagi briu kalong hagirukom ki baper nama kata ngi ide sisa bau trai bu unong penim jong Jesus ulale isbun ki kamba kampla lane ki jing penkhya ki briu ki bapang tang da ka hukum da kaktin ki briu ki lakhya badon ki briu ki balawayo jing khya tang da ka bu ke kti halor jongki ki don ki briu ki balayo ka jingkhya tang da ka ba utrai jingi Jesus uta da gompnyang bat ngis aingu yoblay bangi perkhat utrai jingi Jesus upanan kami gelat jong ka jing penkhya
bagabanga sultanat ban perkat kamtam ya ka jing penkhya kaba utra Jesu ulale bagata galong haba ulai kendu yau breu bamatla ulai isnei yau ulai sem yau dekau yau kendau ula bia bar ula pelong usembau kendau banta ya kata kakmat kabalamatla bad dagini kesembau kendau loong balayo kajing penkhya para bangit bihit nama kata kajing penkhya kalong kabenta kabakong san jong kajing sakri jongi kum kabalang kajing penkhya kalong ro kabadon kam bangidei ban pelej jengmut kum kabalang nama kata kum ke khon ke jong blai kham tam hakum kini kisi bekipor kibadon sibun kijing te kijing khom nau saitan namar kijing wan jo kadi kijing pang ka khlam kibriu kidon ru kijing saus air kijing saus japting ye kijaka sumar hagi hospital kibadon hakane kanong ba namagata hakane kapor nga kwa ban khot yang hilang baro bagan kajing penkhya kalong ke ministry kajong blai jaga bola pha hala kajong ka balang ban ngai yo blai bo blai lo kerku ban penmi na prengki khon jaga balang ye ki breu ki banang ki bastad ki ban puli ya ka medical science ban ki long ba jong ki kalong kajing perku ka bakrau namagata ngimdei ban arda tin yaki ko ki para bangit bid ndai ngidei ban saus kem ngidei ban saus kem ngidei ban sanya hau blai ya ka jing penkhya ki doktor ki nurse lani ki islam jo ki jing smar jongi ki long tang ki lat ki bau blai un pendon kam na ka benta ka jing penkhya namar kata ngimdei ban arta tin ya ka kam jong ka jing penkhya ngidei ban chanya ngidei ban ngej ngidei ban kermen hagini ki boblai ula kerkhu ila ka jong ka balang para bangej bihit menta ka kubor ka mangadon kalong ka jing kerpat ya ka jing penkhya ka jing kerpat ya ka jing penkhya unong pang udon kam ya ka unong penkhya unong pang udon kam ya unong penkhya kum tau don kam ban wahad ban kerpat ru ya unong penkhya para bangit bit hagan nga por ngamla sisa ban pensai la ne ban keren halo kan nga benta ndai nga skwa ban penkan mau nagaktin ka jong blai bada bangi puli gaktin ka jong blai ngin sem hagi por ke jong trajing iu jiskus habu dang elap udahi kais yegi babun kibriu hagi sanakok lan he kinug negejaka ndai sibun ba kibriu ki bapang kila leit ban wahat ya o bad ban karpat yegi jing lai isnai jong o ladangi puli ke negaktin ke jong blai ngin ke ha ke negapor ngilaban syam yutu briu bapang nyang tholi bala tho ka gospel Matius kalnong ka bapra ka dekat ka baar kumno ba upan jeng rap kumno bo kerpat jeng rap na utra Jesu uang khmiru ubapang nyang tholi ulawan baruta ulamani dem yau udaong ku kenrat lada memon mela ban penkhya yanga para bangit bihit kani kalong kajing kerpat uniu nong pang udon kami kajing penkhya badula lei chautra Jesuang lada memon mela ban penkhya yanga Susu ulah dengan pulih gaktin ke jong blai ngin sem
ya ka jing pen khia ka jong tra Yesu ya we usakri jong urang ba sispa une urang ba sispa ru ude breu jong hukum ude breu bom de ban khle ban no bano ndai bula tip ya Yesu bo de nong pen khia loang ula leche uang ko kenrat usakri jonga uthia haying bau pang yap siliang udah kordit ngikan mau ki para bangi bihit habangi pule gaktin ke jong blai ngisem da sisa ya ka wei kanong kanan kabla tho ka gospel ka jong Matius kanong ka khatsan ka khat ka baar puar long bakani ka kani kanong kanan kala le chautra jong Jesus Christ kala le chautra jong Jesus Christ ban pan ya ka jingrap bal kala karpat kumne ko ong ku kenrat ukhonu David to isnei yanga ka khon janga ka kordit baka syong sot chuchu ngin sem ba ujairas ubde rangba janga sanakok kat une ubre ubadon hakata kerdan unir ulalek bandem au jisu banyathu yala ka jongka khunret bagadon na ka jingpang kadon na ka tmir jongka jingyap baga jingkerpat ka jong kalong tawan bu yala kikti haka banyo penkhia yaka bakan ki para bangit bit na magata habang iperkhat yagin ikabanta ki balak dew kaktin ka jong blay kalong ba unong pang udon kam yaw nong penkhia bat ka kamram jengi kalong bangidei ban kerpat ngidei ban khot kerpat ya ka kerteng ka jong Jisu ngidei bani i borbor yu Jisu bau long unong penkhia bat ki para bangit bihit abang i perkhat ro ya kini ki benta ki bangala kedau hang ne ngisem bau trai jong Jesus Christ habau penkhia upun ngen kamro ikilat jing penkhia kumanglong bakalat jing penkhia ka jong kalong tang daga hukum daga ktin ngikan mau hakan kapor ya katu kalong kmi kan nong kanan kabalay ban karpat yala ka jong khon baga syong sot utrai jing Jesus Christ semlalaj marmet ndrei tang dagaktin lapan khia ya ka ban ngisem ro bautra jing Jesus Christ sukta dagikti upen sle dagom pnyang uta dak sembo khendau namagata habang perkhat yakin gilat jing penkhia ke jong trai Jesu ngiangu yo blay bau blay haga jing penyat ke bestad jong ula penmi ya ke breu ke bestad dasi sabengi pule ke tin ke jong blay ngisem hagi kam ke apostol bagi don sibun ki kamba kampla ki bagi apostol kilale kila penpau kum kidak jong ke jing penkhia bagi breu kin yo ban pediang yo Jesus Christ kumunong penim banunong suspa ndai kam sim lakut no hangta ndai ulai snai laga jong ka balang bangin don ya kane ka weipat ka benta bagata kalong ban sakri ya ki para mensim ki bapang bagistam leng baga jing start jong ka medical science ban ngiangu yo blai bau blai ulasei hakari ka jongi ya ki breu ki bastat ki besempang ban ai ka jing sumar ya ki para breu para bangit big ngem dai ban klet baka balang kemina riwils kam simla wan sani sari jongi tang bani lap tang bani kai ndrei kalawan ro ban pendep ya kan kam jong ka jing penkhia daga baka pha igi mission di doktor
daga ba pharu daga ba sengru iki artli ki hospital aingu yo blai namar kini ki kam ki ba phla ki jong blai para bangai bi halor kini ki halor kini ki lat ki lenti jong ka jing pen khia unong pang udai ban so thoro bau don kam ya ka jing snei ka jong blai ka jing snei ka jong blai ka long tang kitu ke bangai ke ba sanya hao tang ke ba khot kerpat ya ka kerteng ka jong ki para bangai bi ka jingai ka long ka ba don kam habangi pule ka tin ka jong blai hagi hebrew khat wei labatai baga jingai ka long ka ta ka jing sos kam ya kita ki ki bangi kermen para bangai bi namar kata ka jing pen khia Jesu ya ki ba pang ka long halo ka nong rim jong ka jingai halo ka nong rim jong ka jingai bangi kan mau kham tam habangi pule hau Matias prasipau long bau tu rang ba sispa balawan ban kerpat yau Jesu ban pen khia yau syakri jong Jesu bola pet jo ula keren hala ki jong keseran udong sisang ong tapi wat hai Israel ngam sem la sem kat kene ka jinget ni kan maru ya katu kanong kanong kanan kabalawan sautrai Jesu kanong kanan kalawan sautrai Jesu bat haba kala kerpahat ya ka jingirap ka jong trai Jesu kei ka bu trai Jesu ula keren ulong ya ka ni ka briu ka jingkrau jong ka jinget jong pa kala pen khia jaga khon jong pha ngai ngo yo blai beng kan mau ka tin ka jong blai ngi kan mau ru ya ka tu ka kan thei ka badon ka jing pang mi snam la khat arsnam ka jing ngai jong ka ha bagala tip yo Jesu kala yo sneu chapang Jesu kala kwa bane sem yo bagajing kwa jong ka kalong tang ban yo ta yagi janko bu Jesu te ka ong ngan sakhia kene kalong ka jingai para bangai bi na makata ka jingai kalong ka bakrau ba ka don kam ngajukan mau yaladi hakapor bangadang ur hagasna marjar khatlai ngala ur kan kakti jonga kala khen kala laj bangala dei ban cha sumar we pastor ngong yanga balai pastor phimle chiki hostel balai phimle chaki hostel ki bahe ki badon kan nong ba adali nang ban ai ke jing sumar ko ba biang ya phi ke ka bangala pun ngal ong yau tau para pastor ngong pechane ladang lech hang nong noru lada klem ke jing sumar ke jong blai nganum la ban yo ke jing khia namagata ke jing yau trai bu nong penim jong Jesus bau long nong pun khia bu krau ke dei ban rung ha ki donut jong kita ke bla pedang ke balanget yo Jesu para bangait be habang perkhat ya kan ka subject kamtam hagini ki por ke bamenta ke bangai i ya ka jinglong jong ki breu hagini ka ri ka jingi kamtam habalawan ka ni ka pandemic ki breu ke la shifting ke la kyo ki breu de si sa ki i ya ka jingma jong ka ni ka jingpang namagata habaga sarkar kala penjari ya ka lockdown ngidi i sisa ya ka jing ya trei jong ki para snong ki para thau ban num pen khen ya kata namar balai bagala isar khai kala iting ya ka ni ka jing pang bagala sar ya ki men sim ke bakodor ha ka ni ka ri ka jongi namagata kadon ka jing septing ka jing sokyo khamtam haba ka kistat san sagan ke por ke bamenta kila pentip ro bakan sadon kata
ka jingpang lan ka klam ka balai kan sawan bat kani ka jingpang ka jing batai ka long ba kan ta kham tam ki khunret ki jongi ki samla ki jongi nama kata kala don da sisa ka jing so sir ka jing so chapting kilat jong ka jing penkhya kile sitom kumno ban purkhat banyada na ka jingpang ndai ki para bangit nga khot agan ka por bangindai ban chapting ngimdai ban kio ndai ngidai ban kan mau bau don wei unong penkhya upol wong yau paralog jong u Lukas paralog jonga unong penkhya paralog bait unong penkhya wong yau Lukas banda ki khon ki jong blai hapdeng kan ka pandemi ka bukum kani ngin kan mau yau Jisu bau long unong penkhya nama kata ngin dei ban septing kaktin ka jong blai kong tu wat septing te ye kita ki bala penyap ya kamet bat ki bamla ban penyap ya kamensim ndai pin kam septing ye kita ki bala ban penjot bat ya kamensim bat ya kamet hadu jok ngidei ban septing kata ki para bangit bin nama kata hagen ka por nga khot yang ilang baro ki para bangit hakum kani ka por ka ba kat kani bakum ka balang ngidon kam yau nong penkhya bat kum mengelong habang ngidon kam yau nong penkhya ngidon kam ban kerpat ngidon kam ban duai yau bat katakan penjak ya kajing sapting kabadon pedeng jengi ngin khot kerpat ya ka kerteng kajung ngidai ban khmit ya lag jing ki khmat sautrai Jisu kumbau norway samungan khmit ya lag jing ki khmat segilom nang no kan wan ka jingrap jonga ka wan no trai ublei balathau ya ka beneng bad ya ka kendau ki para bangit bit uneu bangi khmit sabeneng ulong utrai Jisu unong yerap unong sumar jongi ubom juyo thia lene sam thia nama kata ke jing duai jongi ke dei ban long saga khet ke jing snai ke jo trai Jisu wong nama kata to wat septing namar ba philong ki ba kham kor sibun wat ya ki simyeng hakne ke pertai philong ki ba kham kor phim dei ban septing blei la sumar kerpang ndai ka bangidon kam kalong ka jing duai ka jing kerpat ka jing khot ya ka kerteng ka im ka nyu nama kata ladang ilanang ban kerpat yo ngila ban ong kum nurwai sam ladang aya ya ka them ka serngi ka jing yap nganom septing namar udon rengkat mau batngi ki para bangit bihit haka bawai no ngakhot sisisin bangin kan mau bakum ki khun ki jong blai wala ki don ki jing berngam ngim dei ban chate sa khom la de haus im jong jing do musaitan ngim dei ban chate sa khom la de hagani ka pandemic ngidei ban yele ngidei ban tur saprang om da ka buj om da ka bor ndei daw man sim jong trai bagin job kum ki khun ki jong blai ublai un kerku ye gini ke jeslok ki bla krana pedang ki jing tlot na ka burunta ka borom ka jong amen ngine duai au blai pa jing i bap neng ngi ai ngu ya ma hagane ka sngi ka bakrau ka bangilayo ban sakri ya ma lengba ka ne ka channel ingis ke matrai kendat men pen pa lo ka jong ka borom ka jong ma halagi jong ki khun ki balasis pa ki jong ma bakum ka ne ka por ka klimat ngim dei ban so septing hapdeng ka ne ka pandemic ka balawan ban sari ki men sim ki bakodor ki badon ka ne ka perthai
badagari ka jala ka jung hi bar ka we ndai try kan rat ai bor yala ka jung ki khun ka jung me bangin yeng scam bangin shania scam bangin kermen tanghame ublay badon bor bakraw bor ngin duai jur hakmat jung me ngin shania jur tanghame ko try baba ya ki baro namar me melong blay jongi melong tribe unong panim jongi ubangi ngei scam bagi bor jong ke jingdum kani ka pandemic kabalai kanum laban kta iki khunrit ke jongi kanum laban kta iki khun samla ke jongi ndai baga bor ke jong men sem bakhuj kan ai ka jing job ba kani ka bor jong ke jing pang ka jing sitam ka bawan kanum laban tur hala ke jong ki briu ke jong me isnaya try kendat bagi khun ke jong me kin long ki balapan kre kin long ki balapan kre ki bala klan ya ki donut ki saukat jong ke jing im jong ki dagas nam ka bakodor ka jong tribe unong panim jong Jesus ya lam yang i baro iwe pwe ker khui i daga bor bagi jis ne ke jong me pediang ki jing duai sakri jong me namanga duai daga jing e haka kerteng ke beren bor ka jong tribe jong Jesus nadu menta padala kerta amen tongi aingu yoble namantan ka khobor ni ka pangliu aso namantan shakri ujong oble I pastor pi nyauta tu blen kurkhun pandai na khobor apreng jungi kan longsha ka jingbam ka bakan jaman sim namta jungi baro lang blen kurkhu yala jong shakri ujong u pastor pi nyauta ya ka kam ka jam ka ministry ka jong I matu blen panan kam I ru shanu ru ba oble ukhat bat u boi I ba in shakri ya oble blen kurkhu I barking samjang iru hi barok kowe tingla poi shakabawai joni kapor tu blen kurkhu ni jing pandap barok jong kani kapor kini jing ruai jing duai kin long shisha ki ba priang hon khamat ke khetjing isnei ka jong oble blen kurkhu na ru nong police dang bat duai nong special number yepi ki kon samla jong ka balang ka jongi ki to khat jong ka praise worship team makom jo ipi ki kon samla ki ba yarap ya ka balang ha ka ba ring ya kani ka video manchna man edit makom jo pan penmi to blen kurkhu ipi baro lang ha ka jong shkeble ki jong pi ki brang sa nang ni bat shakmat ti ngini roi jora ba khat do jong kani kapor ngini roi ka jingruai kaba sanspa san pusau sanspa san pusau kaba ong unong pun khia bakrau lasham u jisu u basungau lam tin pentengen ukran yunong pang tersungap kasur u jisu sur bathyang jingruai angel kerteng kortam haperthai jingruai bang bampat jusngau jisu ba it jisu jora sanspa san pusau Maskar pat sisen pat I pastor pi nyauta insa sobapat pan pelaj ngi dak jengkerku panwai unong pen kya bakraw la shem u jisu basko lem tin pen ngen gren yu nong pang tus kap kasur u jisu sur batyang jingwai angel gertengkor tamha bertei jingwai bang bampat jusngau jisu ba jisu kipop baro un maplut par tuskap ditspon jisu jingdum baka kan pernah kedar bin syong habu rong jong u sur batyang jingwai angel gertengkor tamha pertei jingwai bang bampat jusngau jisu ba jisu Jingpang mensim, jingpang bampang, kin shem jingko
han shem hager teng it uji su jing dum baka ud o bar ben kin pra lut par uji su sur batyang jing wai angel ger teng kor tam ha per thei jing wai bang bam pa ju snow Jisu ba e Jisu tuan ko lok shong sa hang ni ya ro ker teng uji su ka jing khot in wan yo thala tos ka ban wan klo sha sur ba thiang jing wai angel ker teng kor tam ha per thei jing wai bang bam pan ju snow Jisu ba e Jisu anda ngin poi hab neng lawe ngin yo iya uji su sao dong ka ken ya ro ngin say ka ger teng it uji su sur ba thiang jing wai angel ger teng kor tam ha per thei jing wai bang bam pa ju snow Jisu ba e Jisu Hagabawai no jangan ke jing sakri jangi. Taplat no inginang de ke jing kelku. Hagajing ai ka badap yang dap krai. Kajong tribe unong penim jing yu Jesus. Kajing iba kajong blayuk pa panabam jukot. Lemba ke jes lok ka batyang ka pensai bor kajong mensim bakoj. Kinelai ke belung way blay. To kini don rekat lem begitu barok ke basngap yang nikaktien kajong. Hoi lem begitu barok ke basyakri ke badon nak negeri ke leng ke perthai setrak. Nadu mentah padhal kerta. Amen.